Jing im jong kisngi ka jinglong khana kalong thik kumba ka jab ya ka ngam bat kareu ka jam bha ban tha bat ka sukpat ban yongoi ya ka thiang mentah ka jing puli ngadon ho ya sibun ba ka jing bat ki ding bengkiang ki ba kum usam la puli nga shab ban ya lenti hendai ya kini baro ngam sngop pher mar ki phrang ya ka jing em jonga bangan yo ila ka kam ka jam bangan la ban pen em yila di bat kersyan ya ka yang kasem hakala wei la shai labun ki written test bat ki interview bangan lalai ban mat ki benai ki snemru kilanang telun sten omlap bayo sngo bat kerta ka jing im jongaru kalanang buon nang buon handai la kataru hangnu bangan yai kenti ka klem pat la ban yo ila kam ka jam bangan trai kumnu ngane hatu ngadai ap khamit intisa bangan yo kam santali kisin dagi hajar ngut barki bala apply ka hatu ngadai don cingkamen ada sangun kin syajen kita kiwei dagi hajar ngut bat syano kin lai akan usnem mentah bagi kemat jonga kedai petse yang jeng trestom jeng email ipa ban penben penbiang ia kalawai jonga mentah ngalalong usam lah atu ngahunsi bantang yo I kum ukna ret yala email ipa bakinda trestom nama jonga omdon porsyu mentah ngamdai ban penlan esa ya kapor sisen kawan bat sisen kalai ladang ngam sedang no mentah lanu kan ngan sedang
Hoi, Shisen perkhan, ya ka perthai ka bapau, ngah sngau le ran, ban kit aju hasurak, kum usamla, bala pelut bun telikisnam hakicing puli. Ki paralog bar ka perthai ru, tiknaben hala shimet kin sabishar, ya ka kam jonga. Hendai ngam bansi, ngahap ban kersian yiradi, bat ya ka yang kasem jonga. Kan no bel nili make it tupan. San berni ba. Jam. Biam li kata. Biang ba. Tata sawan biang lah.
Siam tayo kinang koi biar kita di kan di kau sawat kita. Marah. Hak jing siang la dai ban yo ya ka bai nong la kumno ya ka sang pho ne san pho tingka pen ban malik pat ula ai bai nong yanga tang ar pho tingka em kam chulele kadang bala ngahap ban yasha